Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha ka jingïalang paidbah kaba long ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ha ka sngi Balang ban pyrshah ïa ka jingpynbor jong ka sorkar ban pynrung kyrteng ha u Aadhaar, u Rangbah Noel Sumer, u Sordar jong ki hynñiew shnong ka Raid Nongkrem, u la sei ïa ka shithi jingujor kaba ka shnong Lumkseh ka la phah sha u in-charge jong ka Mawdiangdiang Police Outpost ha ka 26 tarik u Lber 2025. Ha kane ka shithi jingujor FIR la kynnoh ba ki don 51 ngut ki bar jylla kiba la pyndonkam da ki buit tuh ban ïoh ïa u Aadhaar, kata da kaba kam ba ki dei ki nongshong shnong jong ka Lumkseh, PO Tynring, East Khasi Hills District. Ka Raid Nongkrem ka kynthup ïa ka shnong Lumkseh, Mawkynring, Wah Myntait, Mawkduk, Kyrden, Lumrit bad Lumdingan. Ha ka jingkren paidbah ha kane ka sngi, u Bah Sumer u la pynpaw ïa ka jingsheptieng ba ki dang don shibun ki briew kiba pyndonkam bakla ïa ki shnong ki thaw tang ban ïoh ïa u Aadhaar. Tip sha phi, nga dei i Bah Noel Sumer ba nga shong nga sah hapoh ka shnong Wah Myntait. Bad ha kane ka seng hapoh ka Ri Bhoi District jong ngi, nga dei kum u advisor ban pynïaid hapoh ka Ri Bhoi District. Te ka jingeh halor ka jingeh. Bad nga la dep ïohi ïa ki paidbah kiba bun kiba lang ha ki shnong ki thaw kiba marjan ki jong ngi. Ngi la da, na ka liang jong nga la dep ong ïa kine ki kyntien kiba nga la phah sha ki paidbah, sha ki rangbah shnong. Lada phi sngewdonkam ïa u Aadhaar kumba phi kren naduh mynne, to phah ïa ka shithi sha ngi khnang ba ngin leh ïa kaba donkam, tip lada ngi lah ne ngim lah ban leh ïa kata. Hynrei bapli Kynrad baroh ki paidbah nongshong shnong ki nang bun ka jingartatien. Hooid, ngam nym kren shuh ïa u Aadhaar. Namar baroh baroh phi la ïakren shaphang u Aadhaar. Te ngan kren shaphang u Aadhaar hi mynta. Kaba lyngngoh ka long, ka sorkar jylla jong ngi tip kaei ka daw, kaei ka daw nga kwah ban kylli ïa u paidbah bad ïa ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, ki paidbah jong ki bri ki jong Hynñiewtrep ka jong ngi ha kane ka lympung kaba mynta. Kaba sngew lyngngoh tam ka long hapoh ka shnong kaba ma nga peit ma nga, bad nga dei ruh chairman uba pynïaid ïa kata ka hynñiew tylli ki shnong. Nga la bat ïa kine ki kam kumba 15, 16 snem ban pynïaid ïa kine ki kam. Kine ki kot ki sla kiba nga wanrah mynta, nano u dkhar u ïoh ban ai NOC ban rung shnong hapoh kane ka shnong ba kyrteng ka shnong Kseh? Mano ba lah ban ai ïa ka NOC? Tip mano ba lah? U dkhar u wan rung hapoh ka shnong jong ngi. U dkhar u wan rung hapoh ka shnong jong ngi. Mano ba lah ban ai NOC? Ngin hap ban ïeng ryntih paidbah mynta. Kine kyrteng kine ki don 53 ngut. Mynta ngi la dep ban leh FIR. Kaba phylla bha, lada ngim ïeng skhem ma ngi ki jaitbynriew mynta, ka mut ka jaitbynriew jong ngi bad ha ki shnong jong phi baroh, un sa leh, kan sa leh kane ka sorkar kumba leh sha ka shnong jong ngi. Phi sngew ïahap ïa kata? Ba u dkhar un wan rung shnong hapoh ka shnong jong ngi? To, ha kaba nyngkong eh, nga kwah ban ïathuh ïa phi namar kaba sngew lyngngoh ka long ba mano ba lah ban ai NOC ïa u dkhar ban pynrung ha kane ka shnong Lumkseh kaba kyrteng. Kane ka shnong ka dei ka shnong kaba nga peit ma nga. Hynñiew tylli ka shnong nga peit. Ta ka dei ka shnong Mawkynring, Lumkseh ka hap sha ka East, ka Wah Myntait, ka Mawkduk, ka Lumdingan, ka Kyrden, Lumrit ka hap sha ka Ri Bhoi District. Hooid. Te nga sngew lyngngoh ba ngan ïoh kum kane ka khubor. Te na ka liang jong ngi kum ki jaitbynriew Khasi ngim nang kwah ban poi kum kine kiei kiei. Kata ka bynta. Te, katkum kine ki shithi kiba ngi ïoh ka mut ba 51 ngut. Te dang phone biang u rangbah shnong jong ka Lumkseh mynne, ong ba la poi biang sa lai ngut. Te na ka liang jong ngi ngi la buh ïa kane FIR ba ngin wad mano ba la ai NOC. Jaitbynriew aïu ba ai NOC? Ki dei ki dkhar. Ka kyrteng dkhar suda phin da peit hangne ruh. Hangne phin peit, phi lap mane ba phi peit hangne. Ka dei ka dkhar suda. Ngi dang wad mynta mano ba la ai kyrteng bad mano ba la pynrung ha kane ka shnong jong ngi. Ngi dang wad mynta. Hato ki pulit ka Mawdiangdiang ki la pdiang ïa kane ka FIR? Ki la pdiang. Bad kin leh aïu, phi sngew kumba kin leh aïu mynta? Kito ki dang wad mynta. Bad haduh hangne hapoh DC ruh ngi la buh ïa kane ka jingthoh. Kine ruh kin sa wad. Ngim nym shongthait. Ngin sa bud dien ïa kane ka kam haduh ba ngin da lap. Kane ka wan poi ha u rangbah shnong jong kane ka shnong Longkseh. Wan poi beit da u Aadhaar beit ba une u dkhar uba don kyrteng hangne un wan shong shnong ha kane ka shnong. Te na kata ka daw ngi buh ïa kane ka jingthoh sha u pulit bad ngi buh ruh sha u DC. Kane ka jia mynno ba? Ka dei la slem ne ka dei mynta slem? Em, dang mynta u snem hi. Te phin peit kine ki jingthoh hangne ka don ka tarik.